Kublai pi baro mentangan wara biang sepi ya ka employment news kata kabade lengba ka powergrid North Eastern Region Transmission System ka code application nagabanta bapin late training nagabanta kate ka system kata dagaba pi pendap lengba ka online application but kani ka training kan de shisnem ka duration jong kani ka training hapo ka power grid North Eastern Region Transmission System kan de shisnem pura but ka office jong ka power grid kan IAP ya ki i jingsiu kata kat kum ki kategori kebangan sepule kat kum ki state ki balamang but kum ru ka power grid North Eastern Region Transmission System kan ai ya ka jingsiu kat kum ki kategori kebangan sepule hang ni herum but kelas date nagabenta ban submit ya ki online application form kan de hadu ka pratrik benai bakhnai arjar opsau nagabenta bepin pendep ya ka training kata ka ka apprenticeship under the Apprentice Act 1961 ini pe hang ni kidon hadu new lene pratli ki state kata ka jong ki North East de yamata ngan pen I lene ngan pule chapi hak bede ban ka state Meghalaya lene ki apprentice vacancy ki bad de hapo ka state Meghalaya ade matang inde pe nagabenta ka state Meghalaya region lene North Eastern Region apprenticeship trade lene training kata ka jong ki applicants ki bala pendep ya ka ITI electrician tentative training slot kede 1 year kata nagabenta ki on reserve kede kawi ke post diploma in electrical on reserve diploma civil on reserve graduate electrical nangta graduate civil law executive HR executive Rajbhasha assistant but ka CSR executive but ka total nagbenta kini ki post brok khoj ki don hadu khat pratali ti ngagarpat ya ki paralog lane ki candidates ki bade na po ka state Meghalaya shim ya kane kabu khamtam ki tu ki blok pendep ya ki diploma lane ki ITI certificate bafer lej ban pen dep ya ka 1 year training hapo ka power grid North Eastern adin bapila yo lane yo singo ye gitu ki training bafer ki bana kalyang jonga power grid North Eastern Region ka khot dem tangin pe ye ki location lane training location ke bade hapo ka state Meghalaya hi digandon ka we hapo khliehriat shillong nangta hapo RHQ Shillong lane headquarter Shillong Fulbari bat nongpoh ti kini ki jaga ki bade hapo ka state Meghalaya ken ai ya ka training kata ka bade jong ka power grid North Eastern Region elementang ini page biang ya ki serial number ki trade names qualification but ki monthly stipends so nagabenta ka post ITI electrician lane trade name ITI electrician ka qualification ki candidates ki di ban don lane pendep ya ka ITI in electrician trade but ka monthly stipend kan de khliehriat sanspa shibnai so ka kelas lane ka kerdan pila ban pas agano ka kelas lane kanu ka kerdan andre pidi bandon pade ya ka ITI in electrician trade ban din ba pila de banyo ya kani ka certificate pila ban attempt nak ka online jong kani ka power grid North Eastern Region ban ka stipend nak benta jong ketiga trade name ITI electrician kan de khatlai hajar sanspa shibnai nata diploma electrical teru ban pendep ya ka diploma in electrical engineering but ka monthly stipend kan de khatsan hajar shibnai diploma civil neru di ban pendep ya ka diploma in civil engineering ka monthly stipend kan de khatsan hajar shibnai graduate electrical
di ban pendep ya ke BE lane BTech lane BSc Engineering in Electrical Engineering but ka stipend kan di khat nyo jar san spa shibnai. Graduate Civil BE BTech BSc Engineering in Civil Engineering ka stipend kan di khat nyo jar san spa shibnai. Kumjuru ka Graduate Electronics HR Executive CSR Executive at Kalo Executive Rajbhasha Assistants. So nagbenta ka Graduate Electronics di ruban pendep ya ka BE BTech lane BSc Engineering ka stipend kan ikan nyo hajar san spa shibnai. HR Executive di ruban pendep ya ka MBA ka stipend kan di kan nyo hajar san spa shibnai. Nagamda ka CSR Executive Master in Social Work lane MSW ka stipend kan di kan nyo hajar san spa shibnai. Law Executive Graduate Degree in any discipline and Bachelor Degree in Law lane LLB but ka stipend hang niru kanyo jar san spa shibnai. Rajbhasha Assistant ni diban pendep ka BA in Hindi with proficient knowledge of English language. Kino ki candidate ki bakwa ban apply na kabda ka trade name Rajbhasha Assistant hidai ban shim ya ka BA Hindi ban deru ban nang hakaktin English but hang niru ka stipend kan dei kanyo jar san spa shibnai. Chuchuru lada jia ba nagaliang ka company kamla ban penbiang dia ka accommodation lane ka jaka syong jaka sa tipi hai sayo ru ya ka cashback lane ka additional stipend kata ka bade arjar san spa shibnai kata kemud katheu nagabenta ka jaka syong jaka sa lane ka baibam te lada phiyo ka ying lane ka jaka chong jaka sa hakbanang leng jong ka power grid of northeastern region ka lapan khliehriat nam ta jungpi kemud phinyo betang ite I khalai jar san spa shibnai lane khatsan ajar but kumjuru khanyo jar san spa shibnai henry lada jia ba pihak ban wai ying hi kemud kin plus biang lane kin at biang sa ar hajar san spa shibnai kata ka bumut bayo khanyo jar san spa shibnai plus lang bat ka arjar san spa unyo no arpho hajar shibnai. Ti kinu ki candidates dan ki applicants ki bakwa ban apply na kabenta ketika apprenticeship pila ban apply lumba ka online web portal kabadi jongka powergrid northeastern region dane pila ru ban register shwayalade shwabupin apply na kabenta ketika apprenticeship lumba ka portal kata NATS lane NAPS ban pisala ban pendap lani pisala ban apply na kumenta ketika apprenticeship apo ka power grid northeastern region ki applicants lani ki candidates ki la ban apply lumba ka link ke bangan sebu apo ka description box ke jonga tiswa bangan penkut na kumenta kani ka employment news jong ka power grid ngakarpan ya ki viewers ki badang thumai ha ka channel bat kumjuru ha kini ki video ki chonga adon shibun ba ki video ki bangal ade ban upload nak benta ki khobor lai kam ki bara phidang la ban apply te subha pin check ha po ka channel ki chonga page ya ki video ki bangal ade ban upload nak benta ki khobor lai kam nak benta ka chung phi bat ket kum ka kerdan lane ka class ka ba phi pendep bat kumjuru subha pin ya share like ba subscribe nagbenta kiwi ki jingtip lane ki new information ki bangat sapanmi hagi singi ki banangwan ditangkatahi ngakermen ai pilayo jingtip hagawaya di bat kani ka employment news jong ka power grid apprenticeship jong ka north eastern region yala da pidon ni ai ban kali ngakerpat ya phi ba phinbu ya ki comment jungpi hapo ki comment box section kanang bangan nang bat bangan tip kumno bangan le nagta ki jingkali ba phi bu tangkatahi kublai shibon